Te kumno nga ong phi mynnin paralok, ym dei re ba suk ban shna ïa ka vlogging, ban shna video ar tylli shi sngi. Te ni nga la wan biang ha kane new vlog jong nga. Te paralok mynnin nga thiah 2 baje, te balei nga thiah 2 baje, namar nga la dep edit ïa ka video, tang ba ban upload ïa ka video ngam lah shuh, tang nga thiah mynnin. Te mynta nga dang upload ïa ka video jong nga hangne ha YouTube. Te paralok nga la ong phi ym dei re ba suk. Te ym lei lei re ngan trei shitom beit ban shna video kumne. Te mynta nga la dep ita, te mynta nga donkam ban fresh, lada la fresh te ngan sdang ban dih coffee te ngan leit sha jingtrei. Te paralok coffee ruh la ready, te I hope phi ruh la dep dih cha la dep baroh, te mynne dei coffee jong nga la ready. Te paralok lada nga pyni phi cha baram peit, la che ba mynta. Best ba pyrthai te kumne phi la dih cha cha baram cha bang ba. Ngan dih cha noh mynta te nga donkam ban khreh, donkam ban leit sha jingtrei ruh. La slem ba mynta la dei 9 baje. Peit paralok kane video ïa mynta nga upload mynta la dei 9 baje, nga donkam ban leit sha jingtrei shi 9 shiteng. Ngam tip re hapoh shiteng kynta kane video kan export ne em. Lada la dep export paralok nga donkam ban upload ïa ka video hangne YouTube jong nga ruh. Ba ita nga ong phi paralok ym dei re ba suk. Lada phi kwah ban trei shitom phi ruh lah ban trei shitom kumne. Te paralok mynta la 10 baje miet, te nga nang shu wan da jingtrei nga la ngiah bha. Te mynta ngan leh aïu, first ngan shna uwei video, namar donkam ban upload video, bad u tag beit u channel jong nga. Te mynta sngi dinner paralok ngan sa pyrkhat ngan shit aïu. Te ngan pyni ïa phi ïa ka video, dinner nga shit aïu. Te lada phi peit mynta cha baram paralok, la lyngngoh bha peit. Lada phi peit cha baram peit, la lyngngoh bha phi. Wat la dei 10 baje miet te paralok phi sngewthuh em la miet bha nga ruh. Mynta nga mut ban fresh baroh, nga mut ban leit sum leit baroh, tang ba lada la dep sum ngan shna video, uwei video ngan shna ngan pyni phi kumno nga jop pyni. Te sngewbha paralok ai ïa ka jingsupport jong phi, leit check hatu video ba nga upload mynta sngi, ba nga tu, u mei jong nga u la piah mynta sngi, kumta nga ai title jong ka video. Te a video ka best bha paralok, ngam ong re kam best re phim boring re, namar hanin video nga la record bha video, nga la edit bha video ruh. Te lada phi kwah link jong kata video paralok ngan ai phi hangne comment pin box jong nga, phi lah ban click hatu video te phi lah ban peit tu video ruh. Hai paralok mynta la dei 11 baje, te 11 baje finally paralok nga la dep shoot a video. Kane video ba nga shoot mynta sngi em, a dei video ba important bha ban pynsngewthuh ïa i paidbah shaphang saving i baroh. Bad 2025 la kut tang ba lada phi ong iwei iwei bru ruh em, lada phi ong inu inu bru ruh em phi don saving, ki ong ym don saving, ym don pisa tang 1 tyngka 2 tyngka ruh ha bank ne ha jing saving jong ki. Ba ita a video ba nga shna mynta sngi nga pynsngewthuh ïa ki shaphang ita. Te kumno nga ruh nga save ïa pisa mynta nga la don 1 lak 48 ne 1 lak 50 hajar ïa pisa, nga pynsngewthuh ïa ki shaphang ita. Te lada phi kwah phi lah ban peit ta video. Te finally nga la dep record a video. Mynta nga donkam ban edit, nga donkam ban upload ata video ha ine YouTube channel jong nga. Te mynta lashai paralok 6 baje kumta hi ngan upload ine video. Hangne tag beit u channel jong nga, leit subscribe ïa u channel jong nga ruh. Te paralok, mynta la dei 10:50 te ngam ïoh por shuh ban shit ja shit juh. Te ngan try ban shit duh ïa phi, try phi ruh juh bam ïa phi em. Te ngan shit duh ïa phi mynta sngi te ngan bam namar la dei por em, nang bun kam nang donkam ban shna video baroh, te ba ita ngan shit duh ïa phi, dep te ngan bam ïa ka dinner jong nga mynta sngi duh ïa phi. Te paralok mynta ngan theh um. Ngan theh um kadiak namar lada bun um em, dam bang shuh ban bam ïa phi baroh. Te kane um la biang. Te uta u ïa phi ba nga ong phi une dei uta u ïa phi. Te mynta sngi ngan shit une, te une dei dinner jong nga mynta sngi. Kumne paralok lada phi trei em te thaw thaw ym ïoh por re ban shit ja shit juh ruh. Te ba ita nga thied man shi sngi une ban, lada ngam ïoh por ban shit ja shit juh te ngan shit duh ïa phi te ngan bam ïa ka dinner jong nga. Te ngan wait shibit shipor lada ine um kan ing te ngan theh ine masla jong ïa phi. Te mynta paralok nga la dep theh tu masla te ngan theh une ïa phi. Te hap une u chilli flakes te ngan shim une chilli flakes ruh. Ban shim ïa phi te paralok ka shim tang 2 minit 3 minit kumta. Te hadien 2, 3 minit te nga la lah ban bam une ïa phi ruh. Te ngan theh ïa une u chilli powder ruh hangne kham sngewbang ban bam. Te khajiak ngan theh i block. Te paralok finally phi i, u UP jong nga ruh la ih, te ka shim 5 minit kumtai ban shit u UP. Te mynta ngan off noh ïa kane gas. Te paralok mynta ngan theh noh u UP hangne. Te lada la dep theh u UP paralok, te u UP ki ai uni u masala. Uni te u chilli flakes uni, te mynta ngan theh uni u chilli flakes ruh hangne. Te paralok finally uni u UP jong nga ruh la ready. Te mynta ngan bam noh uni, uni dei dinner jong nga mynta sngi. Te paralok finally paralok uni u UP jong nga ruh u la ready, kam shim por re ban shit, te mynta ngan bam, uni dei dinner jong nga mynta sngi. Te phi la i em kumno ka pyrthei ka lah ban long. Nga la pyni ïa phi mynta sngi, lada phi leit trei, lada phi wan slem em, te phim lah re ban leh ei ei ruh, namar lada phi wan da jingtrei em paralok la thait, met phad jong phi ruh la thait. Te lada long kumne em paralok jingjar ba. Te uwei nga request ïa phi paralok, lada phi lah ban leh ïa ka business la jong, lada phi don jingtrei la jong, best ba paralok shu focus hata. Lada phi trei ïa ki briew paralok, phim ïoh suk re. Lada ki ong duh 9 ruh 10 baje phi donkam ban trei, tang ba phim tip re. Hata 10 baje phi lait ne em, tang ba 9 baje phi donkam beit ban poi ha jingtrei, te donkam ban trei. Te lada la dap 10 baje phim tip re 10 baje phi lah ne em ban poi ha jingmut. Te ba ita nga ong phi, lada phi kwah ban trei, phi lah ban trei ïa ka business la jong, bun ba jingsuk lada phi trei ha business la jong ruh. Te paralok finally nga la dep bam uni u UP, uni dei dinner jong nga mynta sngi nga la ong phi. Te paralok I hope phi sngewtynnat ïa kane vlog jong nga, I hope phi i nga leh aïu, don jingsaja ne don jingsuk nga la pynsngewthuh, nga la pyni ïa phi baroh ha kane video. Te uni video ngan upload lashai 8 ne 9 baje ha kane YouTube channel jong nga. Lada phi pat subscribe, subscribe, like bad share ïa kane video jong nga ha kato YouTube channel jong nga. Bye bye.